Kan mau ku ki para syakri hau trai ka kten ka jong blai ka pen kan mau yang i na ka por se ka por ka ong ka dok baro bat kan ni ka dok not ka bangi ngi don ka met ka bangi ngi don chisin ka singin do no ong ka kten ka jong blai kan ni ka met ka jong ap ka jong pi chisin ka singin do no ong ka kten ka jong blai la da pin pule na ge kitab sam ka nong ba nyop lai ka khot ba arpun reu ka ong kum ni ka dok jonga bat ka dok not jonga kin do no henry u blai ulong ka bor ka dok not jonga bat ka benta jonga jiu no ong ka kten ka jong blai ngala bandu ya kan ni ka met ka jonga ngala bandu ya kan ni ka dok ka jonga yang ni ka dok not ka jonga henry la dang don yo trai galong shagi ba bom bom jikut shagi tak ba junam la da pimpat don yo trai ngong pi galong ka ba pi ban yo ya kata ka ba bom bom jikut dai namar kata ka jing im ka janga bu jong pi ngi don kam yo trai yo jisu ka jing im ka jongi bangin yo ken ya kata ka ba bom bom jikut ha ka jing im ka janga bu jong pi kampera da pilong kumno la da pilong ba kumno ka jing im ka jong pi henry la da pi pedang yo jisu ha ka ni ka klimat ka ba mata la da pimpat pedang yo pedang pinyo kenya kata ka bom bom jikut na margani ka dok ka bangabat pingi don shisin ka singi hap banyap shisin ka singi ngila bandu ya ka hendai ka bom jikut ka jingi kamde hasla jeng ka pertai ka bom jikut ka jingi ka desya beneng bat utrai la ka long hadujak la ka long bat utrai ru ngong ipi ka bom jikut ka de beneng la da ka long shegi dujak ngong ipi ka balinyar bat kum dak minat ka don hanta de na mar kata pidon kam gen ban pediang ngau trai ban light na kata haga jing im ka jang pi dei tang utrai bala ban pelaj pi na kata anam don do way pat lar pim pat diang utrai diang no namarun ai ke nya kita jing im shik ba bom bom jikat